Nagabanta banyai be yaranti kecing kerni suk apreng ke sarkar jela bat keseng kinyo trap National Liberation Council ba lakamen rumboy ubade menteri bapai yaknat kampoi yang kejela loong ba sarkar kam kwa than e man pau pai ba ya kecing long jingman jong kecing kerni suk Henry kesenia be hakik siak nagabanta ban penya saprang ka Kumbang ang hiado kasi nong kong ba ngam kwa ban ron ya ka running commentary ya ki every step ki eki ban banjia ka thong jonggi na ka leng sarkar kalong ba ban rat ya ka jingso te ngi la thong ha ki tu ki ksiang ki bade ban yakran te ngi e ka jing start ka jongki ba kumno khnang ba kane ka kam ngin poi sha ka ba kut ya ka jing thu jongki priu ngam la ban ong ke ke bakit mo Henry ke bakong san kalong ba nakaliang ki bor chat nakaliang ki bor pulit naliang ki bor ka ay kalong ba kide ban thwet na kami kumno kami bat ki balong responsible ya kana ka ya kana ka khubor na den ba kadaw ka bakong san hi kam de nam tai ke ka jing ka bakong san ya ka sarkar kalong ba ka shok suk shong sai kat bala de ban penne pensa den tak daw irrespective kano kan hon ka bakum kano ka jing thu jong ki kalong ngam ngam la ban batai Henry ka bakong san kalong ba na ka diang ka sarkar ka pelongi ka jing threat la ne ka jing investigate ta ni saya result hakini kisi ban wa